Hato yn phasi noh shisha ka Iran ïa ki protester ki paidbah nongïakhih pyrshah ïa ka sorkar jong u Ali Khamenei? Kumba ka la thmu ban sdang naduh mynta ka sngi Balang ka 14 tarik January 2026. Namar katkum ki khubor la ong kumba palat 12,000 ngut ki shipai jong u Ali Khamenei kiba la ïoh kem noh ïa ki paidbah. Kumta ruh u President jong ka ri Amerika u Donald Trump u la maham tyngeh ïa ka Iran ba lada kan phasi noh ïa ki protester kiba ïakhih pyrshah ïa ka sorkar jong u Ali Khamenei, hangta ka Amerika kan sa kyrwit da kaba tyngeh namar wat halor ka jingnang kiew kiba la ïap ha kane ka jingïakhih, hynrei kan phasi ïa kiba shah kem, kata ka Amerika kan sa leh da kaba tyngeh ïa ka Iran. Namar ka Iran ka la pynmih da ka hukum ba kan phasi beit ïa ki protester khlem don jingmap bad kan sa sdang mynta ka 14 tarik January. Bad u ban sa ngat nyngkong duh ha kane ka apot u ban sa shah phasi mynta ka sngi u dei u Erfan Soltani, 26 snem ka rta. U Donald Trump u la hukum ïa ki paidbah nongïakhih jong ka Iran ba kin knieh noh, ba kin kurup noh ïa ki ïing sorkar jong u Ali Khamenei ha Iran. Bad ka Amerika ruh kan sa ïarap ïa ki bad ka jingïarap mynta ka dang don ha lynti, la kren u Donald Trump. Ban phah ïa ki shipai jong ka ri Amerika lada jia ba ka Iran kan leh donbor ïa ki protester. Katba ki khubor ka Arab ki la kam ba u Ali Khamenei u la phet rieh sha ki krem da ka jingtieng ïa ka jingshah pynïap ha ki protester namar ka jingïakhih kam pat kut satia. Bad ka jingkwah jong u Donald Trump ka dei ba ki paidbah nongïakhih jong ka Iran kin ïoh ban kurup noh syndon ïa ki ïing sorkar jong u Ali Khamenei ban pynkhlem noh syndon ïa ka bor synshar ka jong u. Katba ka Iran lyngba u Army Commander ka la byrngem kylla ïa ka Iran ba lada kan wan tur klar ïa ka kam poh ïing, hangta ka Iran kan sa pynphai kylla ïa ka Amerika. Bad ïa kane ka jingbyrngem kumjuh ruh la kren da ka Russia, ha kaba ka la kam ba ka Amerika kam dei ban leit tur klar ïa ka kam poh ïing jong ka Iran. Bad ki khubor kiba la mih hynnin ka sngi ka 13 tarik kaba la pynkyndit ïa ka pyrthei baroh kawei ka dei ba ki khubor jong ka Iran kiba la kam ba tang ha kine khyndai sngi ba la dep ka Iran ka la ïoh ban pynïap haduh 12,000 ngut ki paidbah nongïakhih, khamtam ha ka Blackout Day ka miet 12 tarik. Wat la ka bor synshar jong u Ali Khamenei ka don ha ka jingshong syier ïoh kan sa khlem noh, hynrei wat la kata ka dang ïai pyneh ban byrngem phasi kylla ïa ki protester. Kum ka jingpyntieng ban tem ïa kane ka jingïakhih bad ngin sa peit la hato kan leh shisha ne em ïa kane ka kam ban phasi ïa ki paidbah nongïakhih kiba la shah kem. To ngin sa peit mynta ka sngi 14 tarik la hato kan dei shisha ne em ba ka Iran kan phasi beit khlem don jingmap ïa ki. Kumta ruh kaei kaban dang jia nangne shakhmat to ngan ap ïa kiwei pat ki khubor kiban dang wan. Khublei shibun.